The Meghalaya Power Generation Corporation Limited has issued an alert cautioning against engaging in any activity near the banks of Umyam. If heavy rainfall continues, floodgates may have to be opened. Meghalaya Power Generation Corporation Limited kalapidmi yagajing maham ya ki paitba bakimde banle chajan ki road jang kawa Umyam namar balada gajing thia jong slapa kandang ye beteng on haban pleno ya ka khudap jong kadam. Kublai pi baro ni pediang sau pai pi syak ni katup kubor mata ka janmit shwa bangin sedang tung ya pai shwa syakimat bakong san karai halor ka jingya kren ya sup bat ka seng HNLC ka syong ha ka sarkar pedeng ong usimbut menteri rangba ka jilla Meghalaya uba Preston Tinsong La rakhe ya ka International Day Against Drugs Abuse but Illicit Trafficking ha Meghalaya menta kasni. On rakhe ya ka jingle anyam be ding klam menta usnem da ka babut rinti ya ka Standard Operating Procedure bala bu da ka sarkar jilla. But beteng ka sarkar Assam ban pintre kam biang ya ka jingkhang dam ba artayo ha Guwahati na do ka atu pratarik ubanay jeliw. Kikubor gibabniya usimbot menteri ka sarkar jilla uba Preston Tinsong ulaong bayakamat ha kabiya day bat ka jingya kren yasuk bat ka seng HNLC la IT siya ka sarkar pedeng. Habaya kren berkilat patay kubor hinin kasngi uba Tinsong ulaong baka sarkar pedeng kan sa shim ya karay yakimat jing terwa jong ka HNLC banyak kren yasuk lakalong kabalaan ban pediang katkum kikendon bala pentre kam lang yaki way pat kiseng bala nyew bean hakari. Hababu jingkali halor kabantong ya unong penyakren yasuk hapdeng ka sarkar bat kaseng HNLC ulaong baya menta kampat long penyakren halor kani ulaong ba on ailat shwa ya ka sarkar pedeng ban khmi bnia halor kani kamat bat ka sarkar pedeng kan sa pentip sya ka sarkar jilla ban ya phlew jingmut bat day hadian kani ba on sa shim ya karay ba khaddo ban penlong ya ka jingakren yasuk and then the door will be open for talks. If in one hand you continue your violent activities, in one hand you said we want to have a peace talk, I think that is not fair. That's what we appeal, we requested. Stop violent activities, illegal activities, and then yes, talk should happen. La rakhe ya ka International Day Against Drugs Abuse but Illicit Trafficking menta kasngi ha ka jilla Meghalaya. Ha West Giant Hills District la penlong ya ka jing rakhe ya ka kasngi ha ki artali ki jaka kata ha Civil Hospital Jowai but ha ka Office Trekam jong Superintendent of Police. Ka mat padeng jong ka jing rakhe menta usnem kalong better knowledge for better care. Ha ka bala pensno thuo siya ki kana school but ki nong shong shnong ka Jowai halor ka jing don kam ban kiar na baro ki jing di penbuat. Kadba hanong stoin lasdang ya kani ka program da ka penlong da ka jingya da ka tuk-tuk ka lasdang na upper new nongstoin petrol pump shado shayaw nongstoin ha ka balaywan shimbenta da ka kinhon the ultimate legendary biker association tulba bat ka Western Motor Riders Club WMRC harian kanila penlong ru ya ka jingya lang hayaw nongstoin ha kani ka jingya lang laya shimbenta lang da ki pulit ka West Khasi Hills District haringkat bat ka seng Khasi Students Union nongstoin circle. Kumju ha Shillong, la rakhe ya ka kasngi da ka Meghalaya Legal Service Authority, ha ka bala penlong ya ka program lingba ka internet,
Hakaba la ai jingkren da u Secretary ka Meghalaya Legal Service Authority o NA Khan bat la yashim menta da ki pulit bat ki wei pat ki bor ba de khmi halor ka ne ka benta. Ia bersama mengenal berbagai kaum yang diulang. Ia pada negara berpinggir dok tilang mengenal tentang berbagai kaum yang diulang. Bahawa putri ada hati ia berjalan demi kena sama diri. Usembut Menteri Rangba ke Jilla uba Preston Tinsong ula pentip ba Chief Secretary ulayat Railang bat katenat ki kampen roisor ban jurip ya ka jaka ka babiang nak benta ki nongde jingde madan bakin yo ban beteng biang ya ka belas ngi ke jongki habia kren bat kilat pathai khubor uba Preston ula ong ba ka thong ba khmat jong ka sarkar menta kalong ban penduna ya ka jing khap ngi abriu khnang ban la ban te lakam ya ka jing nang pur jong ka ni ka khlam COVID-19 bat ban wanra ya ka jing shngan ya ki ba ula ongru baka sarkar kamla ban ailat yaki nongde dukan madan bakin die jingde harut surak namarkan penwit yaki nonglet nongwan ula ong shushu balak ka sarkar ka snotho yaka jing jong kini kibriu namar bakani ka kta yaka pliang ja ka jongki any official statement from them. If they want to leave Congress, they want to resign. I mean, we need to attend this, this problem of our street hawkers also. We understand the problem, the livelihood. It really affected so much. So I have already asked our Chief Secretary along with the Urban Affairs Department and the CEO of the municipal board to do the needful and then come back to it. Ka West Giant Hills District kalamat biang sa Shisin ya ka jing shakta na ulabba hakini ki khatar kanta baladep u balapen julor ki surok ki jakarep jakariang bat ki jing don jing em haka district ka surok ka bapenyaso ya ka chiliang raj lum keruang bat chut waku ka dei ka bla shakta jur na uni ulabba kalet kawan jong ki kali hakani ka surok kala pentut shibon nakadaw ka jingdap jong ki surok la sakhiru ya ka jing shlei jong ka wa mintru ka bla wanra ya ka jing julor jong ki pentha ka ba ki katto ka ne ki yengi sembat ki dukan don ki ba minsaw ni ki bayap na ka ne ka jing shlei hadu minta Ka Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District Unit hinin kasngi kalalet yakendo ya Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba tilingwa ban ujor shapang ka jingde bean ya ukhaw jong ka FCI hanong ston habya kren bat kinong tho khubor u President ka seng KSU nong ston unit uba Franklin Siemyong ulaong baka seng kalayo pediang ya shibon ki jing ujor na ki brio ki baduk bat ki bakerdu bat lengba ka jing tray shitom jong ka seng ban wa jingtip halor kane ka jing de bean ya ukhaw jong ka FCI kit khot jong ka seng ha ka arpulai terik mata ubanai kilayo bat ya ka truck ka bakit ya ukhaw na FCI bat let penpoy sya ki katto kane ki dukan ki badon ha ka snong maurus iar ka bahap hapo nong ston haka jingalang bat u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ka KSU kala dawa badai ban penshitom ting ya baro ki badon kti haka ni ka kambean bat ru kala kerpat iki bor badai pej bat khmi ban penlong mardor ya ka jing tokit halor kane ka benta Kung kiding binja hidu siakin kimdai banja nomor kini kin kata hitam di kusuk banyo jing metoy nomor kini ki kau rison bat kini ki wiki jing yarap na kusukar kani ka jing ditu kalong kum ka jing dute na uduk usuk bat na kamenta ka jing metoy simet jong no Nakadaw jong ka klam COVID-19 ka senra jowai ka badai ka seng ba penya ya ka jing le niam kalapan mana ba ya ka jing le niam be ding klam on penlong na do ka santarik unaitung hado ka pratarik unaitung menta usnem ya ka ne ka jing le niam laju penlong man la usnem hadien bala dep ka samoy thung samoy tep bat ka dei ka we na ki jing le niam tenrai ka bahe tam baju rakhe ki brio na rilom jantia lani ki penar ki bedang bat ya ka niam tenrai baju tip kum ka niam tre
yakni ke jingle niam be ding klam bamenta usnem on rakhe dak babut rinti yaka standard operating procedures bala batha dak sarkar jilla bat ka World Health Organization ka sen rat ka lapente pat baru bala khang banwan ya bun briu menta usnem shakane ke jingle niam but on pendep yaka jingle niam dak babut rinti yaka standard operating procedures. Kumshi benta jong kajing nangkiyo kajing don kibriw kibayo ya kajing pang COVID-19 hagawati ka sarkar Assam kalaray ban beteng biang ya kajing kangdam bakat sausngi hagawati kaban sedang nadu kamiet shiteng senya jong kasngi ublay habya day bat kajing pentre kam ya kaan Disaster Management Act 2000 ka sarkar jilla ne kasngi kala penmi da ka order batamay kabya day bat kajing kangdam hagawati ka curfew kan sedang nadu kapor nyaw beje menmit hadu kapor nyaw beje step habaro kawe gejala nado mataga janmit onsha tangi hikam bakirki katkum menteri katanat kakat kekhia jong ka sarkar o Himanta Biswa Sarma ula penpau bakajing kangdam hakisngi kut tayo kalong habaro kawe gejala. Mentapat nyepet shwaya ka jinglong jingman ka sunmeneng. Ka jingshit jing kriat ha Shillong kalong kat kandai point kandai degree Celsius sa kapor min step kat pra degree Celsius sa kapor janmit. Ka jing singam ka haw kalong kandai pusan na kashispa ha kapor min step bat pra punyaw na kashispa ha kapor janmit. Ka jing hap slap kalong kat way point saw millimeter. Ka sunmeneng kan dumlo ha Shillong bat hakijaka bamarjan. Shwaban penkut nginya pai biang sa shisin shikimat bakongsan. Karai halor ka jingya krenya suk bat kaseng HNLC ka syong ha ka sarkar pedeng ong usimbut menteri dang ba ka jilla Meghalaya o ba Preston Tinsong. Darakhe ya ka International Day Against Drugs Abuse but illicit trafficking ha Meghalaya mentakasni. On rakhe ya ka jingle niam be ding klam menta usnem da ka babut rinti ya ka standard operating procedure bala bo da ka sarkar jilla bat beteng ka sarkar Assam ban pindrekam biang ya ka jingkham dam ba artayo hagawati na do ka aku katrik ubnai jembil Parlok katong ilapoy siya kabakot jong katup kubo jong imita ka janmit hadu bangin de siyam biang bat pila siya